Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka kyrtong MDC jong ka Hill State People's Democratic Party, ka Kong Badariti Lyngdoh Nonglait, haba kren ha ka jingïalang jong ki nongkitkam kaba la long ha Nongstoiñ ha ka 23 tarik Kyllalyngkot 2025, ka la khot bad wer ïa ki nongkitkam ban trei shitom na ka bynta ban tei mat ïa u ma ïeit Hopingstone Lyngdoh uba la khlad noh na kane ka sla pyrthei, da kaba pynkaweh ïa ka lama jong ka Hill State People's Democratic Party ha Nongstoiñ ha ka lyngkhuh sngi ïap kaba 10 snem ka jong u. Ka Kong Badariti ka la ong ruh hadien ka jingkhlad noh jong u ma ïeit Hopingstone, ka la mih ka jingkynnoh bad ka jingkynthoh ba u sing um don shuh ha Nongstoiñ bad u la khliap lama bad don ruh kiba kren jem daw ba ïa ka party sing la tep lang noh bad u Bah Hoping. Ka la pynpaw ruh ba ka jingmih shakhmat ban ïakhun ïa kane ka election na Nongstoiñ kam dei ka jingkwah shimet jong ka, hynrei dei ki nongïalam ka HSPDP kiba la tyrwa ïa ka kumba la jia ha Mawshynrut ha u snem 2019. Na Nongstoiñ constituency un kyrhuh biang sa shisien. 10 snem u ma ïeit un dap mynta u snem. Ngin ïa tei mat ïa u ma ïeit Hopingstone Lyngdoh ha ka lyngkhuh sngi ïap kaba 10 snem, na kaba ngi pynkaweh ïa ka lama jong u sing nangne na Nongstoiñ sa shisien, na ka jingtrei shitom jong phi ngin jop don burom. Para ri ba ïeit, para nongkyrshan, ngam kwah ba ngan ïakren ïa ki mat election ha kane ka por. Nga la rung ha katto katne ki polling station, ki don ki polling station ki shnong kiba dang sah, ngan sa wan ban wan ban pynshai ha kaba ïadei bad ki mat election. Hynrei lyngkot lyngkot nga shu kwah tang ban shu kren ban ai mynsiem ïa phi iwei pa iwei. Baroh phi dei ki nongïalam kiba don ha kane ka por. Kynmaw, ha ka por ka jong u ma ïeit, ka party HSPDP ngim ju don leader heh, ngim ju don ki leader kiba rit. Baroh phi long kumjuh. Phi don ïa ka jingkitkhlieh iwei pa iwei ban trei na ka bynta ka party. Phim ju shah ïa kiwei ba kin jop. Hynrei phi trei, wat la phi don la i bor iba rit, hynrei phi la sei ïa ka buit ïa ka bor. Kumno ba kane ka party hangne ha Nongstoiñ kan ym shah ïa kiwei ba kin jop lane ba phin pyndem tdong ha khmat jongno jongno ruh. Nga ngeit skhem ha kane ka kynti kaba mynta ruh, da kata kajuh ka mynsiem, ha kaba baroh ngi long kumjuh, ha kaba kane ka kam ngin shim ba ka dei ka jong nga, ka dei ka jong ngi. U ma ïeit um don shuh ha ka sla pyrthei. Ki daw ki ïeng sakhi, ki dak ki paw kaba shai kdar. Ba kiwei ruh ki la ïoh ban kynnoh ban kynthoh. U sing um don shuh hapoh Nongstoiñ. U sing u la khliap lama hapoh Nongstoiñ. Don ne kiba da kren jem daw ïa ka party sing u Bah Hoping u la dep ban tep lem hangtei hapoh Mawkyllei. Ïano ngin kynnoh, ïano ngin kynthoh? Ka dei ka daw jongno ba ka party katne ka long kumba ka long ha Nongstoiñ? Ïano ngin kynnoh ngin kynthoh? Ngim don ïano ïano ban kynnoh ban kynthoh. I Ma Samu i la kren ïa kaba dei. Bah Nong Markos shakhmat i la kren ïa kaba dei. Phi kiba la ju ïaid ryngkat ryngkat bad u ma ïeit, khamtam kine ki pa tymmen ki mei tymmen ki jong ngi, ba la long ki nongïalam jong ka party. Ha ka por kaba u ma ïeit u dang im ha ka sla pyrthei, u dei mo u nongïalam jong phi. U nongïalam uba radbah, uba shlur, u bym ju tieng, u bym ju pyndem tdong, u bym ju sngap ïa ka jingpynshoi jongno jongno. Hynrei u hikai beit ïa phi ki paidbah ba phin trei beit ïa ka hok. Haba kum uta u nongïalam uba la long kum u kpa u jong phi um don shuh, nga ju ong ka dei hok ïa ki khun ba kin bakla lynti bad kin sakma. Ba ka dei hok ïa ka party ruh ba kan tlot namar katto phew tylli ki snem ka la thait lehse ïa ka jingïaid lynti, ka kwah rest shipor. Hynrei kane ka kynti kaba mynta nga ainguh ïa U Blei. Nga khlem don ïa ka jingphohsniew lane ka jingpyrkhat ba ngan sa poi ban ïaleh ïa ka election ha Nongstoiñ. Namar 2015 nga la apply ïa ka tiket ban ïaleh nangne na Nongstoiñ ban pyndep ïa ka 2 snem shiteng ka term ka jong u ma ïeit. Hapoh ka jingïalam jong Bah Ardent Miller Basaiawmoit u khlem ibit ban ai ïa ka tiket. U la ibit ban ai Bah Dios Chyndiat, kaba ka ïing jong ngi ngi khlem pyrshah. Na ka ïing ka jong ngi ma nga nga la mih shakhmat ban wan ban rung ïa ki shnong ki thaw ban pan ïa ka jingkyrshan na u paidbah, kaba phi phi la ai ïa ka jingjop don burom. Nga la ïai trei ïa ka party. Ka don ka por ruh kaba nga la diaw ka mynsiem, haba nga la shah beh noh ka party ha kajuh na ka kti jong une u president uba la phet na ka party, ba la seng ïa ka party thymmai. Phi dei ma phi ki Nongstoiñ kine ki riew rangbah kiba pynjubab ïa kato ka kot khubor kaba ong ba ka Bada Riti Lyngdoh Nonglait kam dei ka HSPDP. Ka dei tang ka khun pyrsa jong u Wahid. La mih ki jingkren hangto ba ka party kam dei ka nongkynti kur jongno jongno. Nga kubur ïa kata. Hynrei hato don hok mo ïa ngi kita kiba dei ki khun pyrsa jong u Wahid ba ngin dang ai ka kti kamon ka kti kadiang haba naduh ba dang pun na kpoh jong ka kmie, la pun na ka party. Ïa ka kmie jong nga la pun na ka party. Da mynta nga sa kwah wat ban wan ïaleh election na Nongstoiñ. Ym dei ba kwah ma nga paidbah. Dei kine ki nongïalam ki jong phi kiba wan ban khot ïa nga kumba jia thik ha Mawshynrut ha u 2019. 19, 2019, ym don shuh ba treh ban ïaleh election nangtei na Mawshynrut. Ki sheptieng ïa ki candidate heh spah. Ngi la ïaleh ïa katu ka election khlem pisa. 5000 duna ngi la ïoh ka vote, 300 ka vote Garo, ai nguh ïa U Blei. Ngim don ïa ka spah ban ïaleh ïa ka election, hynrei ngi don ïa ka jingshlur. Nga apply ïa ka ticket 2025 MDC na Mawshynrut constituency. Balei ngan len ïa kata? I Bah Ritwee Thoitim ngi la trei shitom shisha hangtei hapoh Mawshynrut constituency. Ki shnong ngi la rung. Kawei hadien kawei ka shnong. La don ka jingïadei kaba jan bad u paidbah. Shisien pyrkhat ba ngan pyrkhat haba ki rangbah ki ong ban wan ban ïaleh ïa ka election nangne na Nongstoiñ. Ha ka jingpyrkhat briew nga sngew bynnud ban ïeh ïa ka Mawshynrut constituency. Shisien pyrkhat ngam tip ïa ka jop ka rem, ka jingkyrmen la don namar la don ka jingïadei ka jingïatrei bad u paidbah. La ïoh ban rung ïa ki shnong ki thaw. Tang kum hapoh shi bnai shi bnai shiteng yn wan ban ïaleh ïa ka election ha Nongstoiñ kaba mynnin dang ïoh tang 1300 vote, ka sngew eh than na ka jingpyrkhat briew jong nga. 25 tarik u September 2015, ba dang phi pan ïa u Wahid. Hangno ba ka party ka i donkam ïa phi, hangno ba phi kwah ïa ka kti kamon ka kti kadiang ba phin ai na ka bynta ka party. Phi pan ïa kata na u Wahid. Hato phin kynran haba mynta ka Nongstoiñ constituency ka kyrduh ym don nongtreh ban ïaleh? Hato phin tieng phin ong ba ka eh than? Khamtam mynnin haba ngi ïohi katu ka result MP lei lei. Lehse nga la shu shlur bit ba ngan treh ban wan ban ïaleh ïa kane ka election. Hynrei em. Nga kynmaw ïa kaei kaba nga pan na u Wahid. Lada ka eh than, lada ka juan than, ngan ym kynran dien. U Wahid la pyni da ki nuksa. U la jam da ki kam. Ha ki por kiba u hap ban ïeng marwei, kaba baroh ki ibeiñ ïa u. Haba assembly um ju don ban kyrshan ïa u. Um ju pyndem tdong, um ju kbum ïa ka shyntur, um ju tieng. La u ïaid ïa ki thaiñ khappud ruh marwei um ju tieng. Te balei nga pat de kata ka khun pyrsa kaba la dep ban na u ha ki 10 snem duna ba nga ïaid nga ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong u, balei ngan tieng ban wan ban ïaleh na Nongstoiñ? Phi kynnoh pat sa kine kiwei kiba kynnoh ba nga dei ka nongwei. Kynriang u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Langam, u dei u paid Khasi ba ïar. Kane ka dei ka ri jong nga, ka ri jong phi. Wat nym pharia ïa ka jaitbynriew, ïa kiba angnud ban shakri ïa ka jaitbynriew da ka jingsngewpher dong thaiñ ktien bad kumta ter ter. Hangno ha ri Khasi kum u khun Khasi Khara, haba i donkam bad ka plie ka lad ba ngin trei na ka bynta ka jaitbynriew, ngin ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang. Ngan ym pynlehraiñ ïa phi, Nongstoiñ constituency, lada ngan poi sha ka thong, phi lah ban kheiñ ïa nga ba nga dei ka nongwei. Hynrei nga ai ka jingkular kaba skhem. Kumba u Wahid um khlem dei u trai shnong na Nongstoiñ. U dei nangtei na poh Hima Mawiang. Hynrei hato phi don mo kaei kaei ban kñium ne ban kynnoh ba u dei u nongwei u khlem ai ka jingshakri kaba paka ïa phi ki paidbah jong ka Nongstoiñ constituency? Lada nga poi sha ka thong ïa kato ka jingkynnoh jong kiwei ba nga dei tang ka nongwei, kam eh ïa nga ba ngan shim ïing wai, ba ngan shong ngan sah ban suk u paidbah ha Nongstoiñ constituency. Bad kumba u kñi u jong nga u la pyni da ki nuksa kiba bha. Ngan ym kwah ba ngan long ma nga ka ban pynthohbria, ka ban pynjah burom ïa ka kyrteng ka jong u Wahid u Pingstone Lyngdoh. Ngan kynmaw dngong ha kine ki 10 snem duna ba nga khlem ngop ïa ki jingpynshoi lane ki jingwan khot jong kiwei ki party. Kane ka kynti kaba mynta ruh ngan ym dei ma nga ka ban shet kylla lane ka ban pynjah burom ïa ka kyrteng ka jong u Ma Ïeit. Ngam tip ïa kiwei, nga tip tang ïa kane. Nga ïohi ïa ki miet kiba u Ma Ïeit u duh thiah duh dem na ka bynta ka jaitbynriew. Nga ïohi ïa ka jingbym tyngkai ïa katu ka met kaba u la accident da ki phaw tylli phaw tylli ki sien. Hynrei um ju tyngkai bad um ju ud, um ju don por ban shong lane ban thiah ha ïing ba un trei na ka bynta ka jaitbynriew. Nga ruh nga don ïa ka jingangnud. Ki jingïaleh kiba u Ma Ïeit u la ïaleh ha ka por ba u long nongïalam, ki don kiba u la jop, ki don kiba dang sahteng. Kum u nongïalam u la dep pyndep hok ïa la ka jong ka kamram. Hynrei mano ban bteng pat ïa kine ki jingïaleh kiba sahteng? Kine ki issue ki jong ka party kaba ka la ïeng mynta da ki 50 tam ki snem. Mano ban nang pyndep? Ngan ym ong, ngan ym put turoi ba ngan sa lah beit, o da jop ma nga te ngan lah ban pyndep. Em. Tangba nga kular ka jingkular kaba skhem. Lada nga poi sha ka thong ne ngam poi sha ka thong, ngan ym man shong, ngan ym shongthait ba ngan ïaksaid ha i bor i barit eh ba ngin dang pynsawa, ba ngin dang kren ïa ki issue kiba dang sahteng, ki jingïaleh ki jong u Ma Ïeit Upinkstone Lyngdoh.